U MP ka Shillong, Dr. Ricky Andrew J Syngkon, u la ong ba mano mano ba pyndonkam bakla ne pyndonkam be-aiñ ïa ki skim sorkar pdeng dei ban pynshitom. U la ong ba lada don kiba pyndonkam bakla dei ban pynshitom namar ha kaba khatduh ka dei ka pisa u paidbah bad um dei ban shah ïa kum kine ban kin wan jia. Ïa kane u la ong hadien jong ka program ka KAS ba la pynlong ha Sant Khardev College ha ka sngi Balang. U la ong ruh ba u la ju ïohsngew shaphang ka jingpyndonkam bakla ïa kiba bun ki skim sorkar pdeng. Skim kumba jia sha ki jaka ruh ki don la ki jong ki jong ki jingla ki jingkong. Ban shu ai nuksa ki kaei kaba ka jinglong jingman rai jong ka rung ka wah, ka jinglong jingman jong ka suiñ balang sha ki thaiñ Deithor bad sha ki thaiñ jong Deipher. Te teng teng wat ba bun sien hi ki skim kiba wanrah da ka sorkar pdeng ki kumba kim ju khat ïa kane ka bynta. Te dei na kata ka daw kine ki skim ym shym lah ban pyntreikam katkum ka jingthrang ka jingangnud jong kita kiba thaw ïa ki skim, pynmih ïa ki skim. Te kumta ka dei ka issue kaba ngi sa ïakren, issue kaba nga ju kren, nga ïakynduh ïa kine ki Delhi Minister kaba nga ong top down policy teng teng ka long kaba bha. Khlem da tip kaei kaba don hapoh khyndew.